Ki longïing jong arngut ki khun samla shynrang bad kynthei kiba la jah rngai naduh ka janmiet jong ka 20 tarik u Nailur 2023 hapdeng ka por 4 bad 5 baje eiei ki don hapdeng ka jingsah umdum bad ka jinglynga pisa bad khmih lynti ba lano kine ki samla kin wan phai noh sha la ïing. Kine ki samla kiba la tip kyrteng kum ka Phiban Kyntiew Sun, 18 snem ka rta na Marbisu, bad u Wanbok Langkurba, 20 snem ka rta na Traw, kiba dei ki shnong kiba ïadon marjan. Kine ki samla ki dei kiba leit ha ka klas 11 ha ka Saint Paul's Higher Secondary School Marbisu. Halor kane ka jingjah jong ki, na ka liang ki bahaïing ki la ujor da ka ejahar ha Mawngap Police Station. Na baroh arliang ki bahaïing ki la kyntu ïa kitei ki samla ban wan phai noh sha la ïing, bad kine ki longïing ki don hapdeng ka jinglynga pisa. Ki bahaïing ki dang pynlong ïa ka jingwad ïa ki bad kyrpad ruh ïa ki paralok parajor ba kiba lap ne shem ïa ki ban pyntip lem sha ki kmie ki kpa. Ka jingjah na te naduh mynta 20 tarik. Ka jah kumto ba ka por 4 baje eiei. Te na ka liang jong ngi te ngim don ruh kaei ba ngin ong ba ngi tim ne ngi tla ne ngi shu ne ka jingpynngem mynsiem na bynta jong ngi kiba bahaïing mo. Ngim don kum kata te long ka jingjah jong ka pat ngim tip ka shu jah, ka shu jah la ka jah na ïing, ngim tip na kano ka daw. Te kyrpad ka lyngba ka jingkren jong ngi bahaïing. Te phi ban lada phi don jong ngi jong no. Sngewbha wan mih sa, wan mih noh sa. Nga kwah te ban ïohi phi, phi ban. Ban nga pait duh dohnud phi ban. Ba nga sngew kumba dei jingjia phi jah. Te nga kyrpad ruh ïa kito ki paralok parajor, ki paramarjan kiba ïohi lem ïa kine ki pyrsa jong nga. Sngewbha kin pyntip lem kein sha ngi bahaïing mynsiem khnang ba ngin ïoh ka jingtngen bad ka jingsuk. Hato kane ka jingjah jong i mo, namar ngi tip ka don ka jingjah shu ïa u khynnah pat nangta naneng hapoh Traw. Hato ka don jingïasnoh mo kane ka jingjah jong ki? Ka jingjah jong ki te ka long ka jah te khynnah lang ne ïing kumba tu 4 baje saw tam eiei. Te kumba dei nangtu te nangta ngi ïohsngew ba long ka leit, ki leit shaw pat, ka mih nangne napoh ïing, to khynnah ka leit shaw pat lang te na rum ïa tu shynrang. Ïa tu ba jah, ïa jah lang kein. Te Wanbok Langkurba. Ïa sa ka long namar ba ki ïadei kiba ha ïa pule ïa ka skul mo, ka don ka jingïadei paralok. Ïa sa hato ka don mo kata ki dak ki shin kiba ipher shuwa ban jah, ïa sa phi la ïa kylli ki mei jong i? Em, ym don da kano kano. Ka jingjah jong, em, ym don. Namar mynstep, ka jingjah ka mynstep. Shuwa ba ka dang leit skul te. Ka mih na ïing leit skul. Em, ngi la ong na ïing ba wat ju na leit skul poi ruh bun tang sngi ba ka leit shim dawai ka mih ba shitom pang khmat te em ta pyrsa pang phi ban ba. Long ïong ba ngan leit skul beit, ym ju, ym kwah te ban pep skul, kam ju pep skul hi, ba tang sien smat leit skul. Te tang kumta hi, ïa leit sha skul, da wan na skul te. Shu wan la uniform, shu tang ta la jah. Ni phi la dep ujor sha ki pulit ïa kane ka jingjah jong i? Ngi la dep ujor. Mynno? Ngi la mynta 21 tarik. Ngi la wan lang bad itu ki ban na ïing, nangtu na ïing jong u shynrang. Ngi la leit lang. Ka dang tang namar uta u khun, ngi kwah ban ong ba ko khun wan noh sa sha ïing, Wanbok lang sngewbha wan noh sha ïing, sa ngi baroh sha ïing, ïa jynjar ba ngi la ïa wad ïa phi. Ngim don kano kano ka daw ba phi ïathuh ïa ngi, ngim don shisha ka daw ïa ngi, ngim tip ka daw tynrai na ka daw ïa phi pat khun. Sngewbha sa khun wan noh sha ïing. Nga tang la pang sha ha mynsiem namar ngam tip ïa ka daw, phim ju ïathuh kaei kaei ïa nga. Phi shu mih na ïing khlem kren. Na ka daw ïa phi khun, sngewbha sa khun wan noh sha ïing. Nga tang la pang sha ka dohnud, wan noh sa khun sha ïing. Katno baje phi ïoh phone khatduh ïa u Wanbok? Ha san shiteng eiei tara. Katto ka sngi. Katto ka sngi, san shiteng eiei. Katto hi ka last. Kaei ka jingkren jong phi bad u katto ka sngi? Katto ka sngi ba nga ïakren bad i te nga shu kylli i kein phi don shaei. Te i ong nga don shapoh stand, te nga ong phi don shata te khie leit noh sha ïing mo khun. Te i ong to mei ngan leit noh sha ïing. Te nga la phone biang sa shiphang pat de. Te i ong ngam pat poi mo, phi la poi ne em khun, i ong ngam pat poi. Te hadien nga ong da phim pat poi, nga la poi ïa sa phone ïa nga mo khun. Te i ong to mei. Te dang to nga phone biang, dang la phone biang i ong ngam pat poi na mei, namar nga leit da ka kjat te ngam kloi poi shaei. Te dang to nga ong ta mar ïa poi ha ïing sa phone ïa nga mo khun, sa pyntip ïa nga. Te i ong to. Dang la phone biang sa shiphang, la ap ngam lah shah ïa ban ap haduh kata ka por in poi, te la phone biang. Da la phone biang ym ïoh shuh. Te nga phone noh ïa utu u hynmen ba don ha ïing. Ong nga u Wanbok la poi sha ïing, hep ong em. Te nga phone biang, nga try biang ban phone, ym ïoh syndon shuh. Na kata ka daw nga don ha jinglyngngoh kan mynta ngam ïoh shuh, la switch off. Nyngkong ong dei not reachable, hadien katu ka ong busy, hadien ka ong syndon switch off tad haduh mynta. To ka mut phi ïoh da jingtip ïa u ïaleit ïawan bad no? Ïa ka jingïaleit ïawan bad no bad no te ngam tip phi. Namar ba u mih na ïing nga kylli na kitu ki hynmen ong u leit shaei, ong u leit sha stand. Te kata kaba u ju leit man ka por leit thied jingthied, ong leit donkam. Te na hadien nga kylli ma nga, na por ba nga kylli ma nga shiphang te nga ong phi don shaei, ong don sha ïing nangta paralok, ong leit ai kot sha ïing nangta paralok. Te dep tu tong ong leit noh sha ïing kan. Da la leit noh sha ïing pat de te tang tang da la phah ban leit noh sha ïing, ong ngan leit noh kan, ong leit noh mynta put put ïa kan. Te paralok jong i te ba close bha kan don lang bad ngi ïa ngi, tang ba u don ïa leit wad lang tu khun. Na u nga kylli, u ong ngam don jingtip ei ei namar ba ki ïa long close bha ma ki ruh. Hynrei ha tu ka sngi ba nga kylli i nga ong phi leit shim kata leit ai kot, nga kylli tu paralok ri ong khlem leit te. Tu paralok ong khlem wan te, ma u ruh sa jinglyngngoh kan. Khlem leit te phi. Ta ka daw ka shong ha jinglyngngoh, lada i share kaei kaei ïa ngi ho, im share kaei kaei, long normal, ba mynstep nga leit trei ma nga. I dang pynsong tiffin ïa nga te. Ym don te kano kano ka daw lada nga la don ka jingïakajia, na ka jingïatim ha ïing ruh ka ïaid la ka jong. Ym don kumba tam, ym don ei ei te na kata ka daw nga ruh nga sah ha jinglyngngoh na kata ka daw ka. Ym don ei ei te. Wat shu ïa kong ngan kylli namar ba ka don sa kawei ka case ruh ba jah kawei ka khynnah kynthei ne kine ki thaiñ. Hato ka ïa don jingïasnoh ne ka jingjah jong i bad ka jingjah jong u khun jong phi? Kaba jah mynta suba hato ka sngi hi. Hooid. Ka don jingïasnoh. Ka don jingïa kial, ka don nga tharai nga shu wan tan, ngam da thikna.